Nakaliang jong nga ngayon iya ketuka ka statement ka ba UMLA ng tena ShillongครับShillong South uriak ba ka government hadin uang badem de tangtaru uang ngamut ban ong ka MDE government uang badai ka health department jangan kwa bane tu ipitang kawe pi bunsen chaban kren to da perkhat de ban perkhat sis pasin kenang bakanum kerto asladi balai ngali ong tanah marba kamdei ta ka health department ka batti ke decision kane ke responsibility kamdei ke jong ba hek marwei kamdei ke jong ba prostun marwei le kane ka rai jogi ka government ni don ke review meeting man kasni but ndei kata u health minister DHS ke officers POE ba bakilek ban I mean same haman ka wei pa ko ke jaka hakaway po gishno habang nilay ban ay masim kamot ban ong bapilay ra atat bat kaigay nilay ban ay masim kana magibriyo kinumlong panik nang taban niya trilang bat kiborsnong gibortaw kata ka dia kam ka ba nakalyang health minister badon burom jingi ule mdon suti mdon sniublay uyay bay tinga ko ban ong tangaway ba kum kinomik mat ke bakit kle ngam tharay kan ba bangin syukren klaim da perkhat yaki eke baro namarkani kanum itnat kam itnat manyotobi lada pi ki pai ba ai ki pai ba kin bisa ka e ka kam ka bangile ka e ka kam ka bangitrei ngi persangkat bala hoj hakijing long briu ngong pi ngim ong bangilaw long perfect sispa na sispa ke jinduna babon wan hakatibel ajimut yang ka e ka baduna ka e ka batam kenang ba kumong pi begila ban nang penjana ya kita rei dak ba phile kumni ngatrai ka ba khadu ka porte ka basta e ba upaj ba un bisa ka e ka ba dei bat ka e ka ba lai